u kapten jong Egypt u Muhammad Salah ula ongba ngin thau ye ka history ke bathamai bat bangim pat ju kenjo meno ha ka history jong ke World Cup kumba ngila kenjo menta ngi kerman ba menta ngin sayo ban thau ye ka history ke bathamai ye ka ri Egypt persha ye ka ri ke bakhlain bortam ha ka World Cup kablara ru ya ka ladu hausnam R1000 afuar bat kata ke ka Argentina ni snow sarong bang ye kendu ha ka round of 16 persha ye ka ladu jong ke World Cup ha usnam R1000 fuar kani kadai ke jelakai ke itna thadu kata ya ga perthai situlup kan sa sakhi ki rang elekai jonggiri artli ki kinhun sibet menmet ha ga por khandai sitang pm ha ga por jonggri India shu nagalyang jong usala ula ongba ngin yami markhat wengut hamadan ha kani kemit kandai ke jingelekai final jonggri Egypt persha ye ri Argentina bat baka perthai kan sayu i hadu katnu ki rang kai jugru Egypt ken sala ban seimadan persha ya ken ka ladu ni tip ba gari Argentina ke ga wein ki ri ki baklan bor bha hanre ngi long ki bla penkre bangen rung sha ka quarter final cup Muhammad Salah shu ulo ong ba ka perthai kan secondit ba gari Egypt kan sarung sha ka quarter final kumban sipin ken mau hangne ka long ba kari Egypt kalau ban rung sha ka World Cup hadu menta keralong sausin kata ha usnam sijar khandai spa lai pusau sijar khandai spa khandai po R1000 khat pra bat menta usnam R1000 arpun riu hage lai tili kisnam kata usnam khandai spa lai pusau sijar khandai spa khandai po bat R1000 khat pra kalakut no tang haga first round hanrei day menta usnam bagla poi sedu ke round of 16 kadai haga sin ke kong yi ke Egypt bagan yo ban rung sha ke round of 16 ro hanrei wat lagata ka kerman ba kan sayo ban rung sha ka quarter final wat la kan si kendu bat ka ladu jong snam R1000 arpo aru bat nagalang jonggari Argentina kalapoi sha ka final World Cup hadu kumba hanrusin ni bat kala yo ban ra ya ka nam ladu hadu kumba laisin bat menta kan ye khun ye ka round of 16 bat kari ka brang poi sa ka round of 16 ha ka sin ka ban ningkong wat la ka taru nagalang jong ukut jonggari Argentina Lionel Scaloni ula ong bang ngim khen suk satya ye ka Egypt wat la ka dang dei ka sin ka ban ningkong ye ka pagan yo ban poi sa ka round of 16 ru hanre ngi nyo ba kanu ko ri ka bra shajit ban rung sa ka World Cup kala day lupa ka ri ka bakhlain bor khamtam ka ri ka lapoi sedu kani ka kerdan jong ka round of 16 bat na galang jong ka ri Argentina ka simbek ba ka jingila kai ka longhi ka bajwat ye ka nugu ka tim ka lapoi sha ka ri ka kerdan shu ulapan pau ba ha kani ka jira kai persa ye ka ri Egypt kendon arngut ki rangila kai jong ka ri Argentina ki bedon hapdeng jong ke jing mensau namar kata Kim Sam la tikna bakin yo ban mi madan ha kani ke jela kai persa i ke Egypt menta kamet bat kini ki kenthop ya urang yele kai din u Gavindo Medina bat urang yele kai khmat u Nico Cancelat kumta ke jing yele kai sibet ha ke por khandai siteng PM hapdeng juk Egypt persa i ke Argentina kan salong ke jela kai ke bitanat bha namar ba ke Egypt ke simba kani ke de ke jingile kai final ke jongka persa ye ke Argentina namar ba ke Argentina ke de ke ladu hausnam R1000 arfuar kumta gan selut ye ki boy gibor ban ye khun persa ye ke Argentina hapo jong ke stadium Atlanta jonggri Amerika kumta ke jingile kai sibet kan sadai ke jele kai ke ban sabu ru ya ke history ka bathamai ye ke Egypt ha ka FIFA World Cup namar kadang dei ha ka sin ka bringkong ba kali ban poi sha ka kerdan jong round of 16 ha ki south ligi snam jong ka jingyo rung jong ka sha ka FIFA World Cup jong ka perthai kumta ayu pisno halor jong ge jel kai jong ge artli ki kunhun sibet minmet sngu ha sakaman khoblai sibun ta thadu bikindu ha ka wipat ka video